Ka IC Group of Institution Bangalore to ka College wa Bhatam ni bata ipure nursing wa paramedical course hospital training taw yo scholarship fees 5% ikre haki hospital wa hedo ha India wa sabari isu man yukian yepi upure da ka education loan ye heropi upon ha new number kende nyau so san runru ranot ne kende plan ru lesan a ruibi kende pra te mentaka sengi nagaliang gajongi ka East Jaintia National Council hadin bang ile debu kowe ka jing ujor sha audisi hakan driuturik jong ubnai April arjar pulai ka baide bar kene ka jing wan jong kini ki kali ki doyong ki bana bar ka state namar haka jing tip jongi kum keseng kim pat yo ya ka approval naga mining and geology department ta kumban subuddin ya kene ki issue hadin bang ila yo ka jing ujor na ki babon ki nong supplier sepo kene ka than ka jongi ba kajingwan jong ne doyong kemadabar kakta yang iki trai muluk kiba trai kene kam ta nakaliang kajongi mentang ila kendu ba dudisi ta hakaba jing ikran ba dudisi ula itu yangi ba nakaliang kajong ka bede ba kene ka komplain kajongi ula de ban pha syaka saudimo badan hapa juai ban pan ne kajing pensai halor kene ka kamat namar katkum kene ka the Meghalaya Mineral Prevention of Illegal Mining Transportation and Storage Rules 2002 kala kransai ba kino ki cement plan lene kino ki company ki bawan ra ya deuyong ubana bar ki deban yo ya ka approval na ka mining and geology but hakaju ka poru ki deban register ya lede sha ka DMR director of mineral resource but ka principal chief conservator of forest and head of forest force apo Shillong te nakaliang audisi ula itu ba nakaliang ka DMO ula kila kransai ba kajing bamla jongki ban telekam ya kini kali ki bawan nabar kade nakadaw ba omdon shu ka checkgate ka ba shutdown apa tera menswa kumbang iti hakine ki snem ki bal adep hakine ki sausan snem bal adep kadon gawe ka wedge bridge bat kini ki checkgate jongki DMR bat jong kini ki badon apa tera tangimtip na kay kadaw ka sarkar kala pendu ya kene ka wedge bridge ta nakadaw ka jing pendu no ka sarkar ya kene ka wedge bridge bat ya kita ki checkgate ki badan apa tera kala long lan no kenya kene ki kali dewyong ki ba wan po nabar jong ka state bawan sepo ka district jongi kam tam sepo ki cement plan ka dalmia cement kadang wan ra be yaw dewyong uban nabar tangi nakaliang kaseng kwa banbu ka jing kentu khmat ka sarkar kam tam khmat ka transport department bat ka mining and geology department bakin penteri kambiang ya kate ka wedge bridge ka badon hapa tera bat kumjuru ban penteri kambiang ya kitu ki checkgate kenang bangin la ban te lekam ya ne dewyong ubawan nabar ta ka we ka ba ipla mo namar lada ka sarkar lane kanu ka department ka issue ya ki chalan ya kita ki coal india chalan ya kini ki auction chalan ngi ba ka chalan kanlong betang hapa khat arton khan riu le ne arweton Hendra ka ba ngi ipla ba kini ki kali doyong ki ba wan nabar ki kit be hadu ar penriu ton seneng ka balong overload tangilengo ba kumno kini ki kali ki doyong ki ba wan nabar kilat ban posh po kene ka district ka jongi namar ka jing sisahi ya kini ki kali ba wan nabar de ban check swa hapo umling hak to hapo DMR check ge hapo umling Hendra ha bangi check ki kor kisla ki jongki nakapor sa kapor ngilap ba kimdon ya kata ka sil jong ka DMR ka badon hapo umling tangi kentu ya kini ki department bakin simkia kene kam kenang bakan long ka jing mento ya ki trai muluk